Ta sa shisin pat ngi ai lot show Blei ke puram ke jingo bel ke jingiro. Namar ngiyo biang ye ni ke tin ke Jong Blei sa shisin pat agi ni gisngi. Ke dei ngi bangi dei ban sngongo ke dei ngi ke bangin ai ke puram show Blei. Ke dei ngi ke bangin don ke donot ke sngo kemen habangi yo sngo ke tin Jong try. Namar ngitang im ha kisngi ke bangi yo sngo shibone ke tin ke Jong Blei. But what nagaliang jonga sngo kumen kata banga yo kalat ban kren. But ban yai kren, but ngin yai kren ni kitin ke Jong Blei nginom buri ika. Nginom bu ika kendong nama ke de por ke bangi de ban sailut. Yaki eki balong ki jingan show. Naka bentaban wan ra ye ke jingan khushe ke brio she ke ri ke jack ben rio. Nama ke de por ye ke bangin say ye ke ni ke treasure la ni ke jingan show. Ke balong ke kitin ke Jong Blei knang ba ngin tip ba kan sa poi ke por. Hagaba kandan ko jingele kandan ko jingwet hagaba nginom yo yagaban shakri light do it lani nginda na plang ko jing perking agiliang baro badai na kita kadaw nga ay go yo Blei ba kat magidang yo ani kalat menta nginom puri ikhtien ko Jong Blei nganom kran ni ikhtien ko Jong Blei tang na ka benta jong ki kat tu kat ni are nga kran lut yo baro khat ki basnutanat ki ba pediang ki ba shashkor ban snap ikhtien ko Jong Blei te hagi ni ko por nga kwa ngan peteng biang ni ni jing hikai ka bangala dep ong ye fika de jing hikai ka ba jrong ha jing shisha bat ngamla ngan pen kut no ye ka na mar ke de jing hikai ka ba kraw ko ba don kam ka ba nge kren chapang ka Jingpynkyntiew ka Jong Blei ka promotion na ni ka Jingpynkyntiew ka Jong Blei u Blei u snot nat ban Kyntiew ngi ngala kren ni kata bat nga kwa ngan pen i fi menta ga sngi sakin dia chwai ga bangan let chika wepa ka pat la ni chika wepa ka lesi chika wepa ka kan nongrim jong ka Jingpynkyntiew ka Jong Blei ngan pen kan mau pi kan dia ege mangala kren menaga ni ka pat ka balai ha ka voice ka bishispa khandai pulai nama nga sakut khandiat angto nga khlemla pendap nama ka por kamsha ngan betang khandiat ha gani ka voice message ka bamenta ka sngi bat ngin siale che ka benta fikin mau nga kren haka tu ka voice message ka baladep ba habang ngakren chapang ka jingko ngo lut yo Blei bat ngalapan i fi nang tu nag city si Philippi kala nang ka ba ar ka khot ka san ka ba Blei o absol pola bu kren ni ga jingpan pau o ang tu yo pi ga ni ga jingmot ka balang ru how Chris Jesus bat na pipuli Ukraine ka jinx ngawret bat ngala batay ka tanga la pensyay kat bala nang ta khat do Ukraine sa pag jing ko ngo ko jong Jesus Christ baula ko ngo you Blei ka jing yap adu ka din fna ang ka tin ka jong try kum ta kawan ka Jingpynkyntiew ka jing im ka jong ngala pen i fi kum no ba un no wa ko ngo you Blei wala da klem la ban ko ngo lut andre ula nang ban ko ngo ye ka ta ka bo Blei upha yu ubo un le kata ka de ka mga yay ban bun sin kata ka de ka mga yay kren u Abraham ula ko ngu ye kata ka bo Blei ong yu u wat la da u ya bakla wat la da ki jing em jo u krem la ban ko ngu lut rei ula ko ngu ye kata ka bo tip bo Blei u ong yu u bo un le pipule aga jing dei ka jong ka ktin ka jong Blei pilap ba wat u Abraham u ula kongu yo Blei u Noah u kongu yo Blei u Moses ula kongu yo Blei haki pentau David u kongu yo Blei baru Saul u klem kongu yo Blei haga ega bo tip ya ga ega bo de ban le but ngala kren kambo na ga jing dei but ga jing kongu ka jong u Jesus Christ but ngala pen i pi ba habau absol Paul na kwa ega ni ga point na ga ni ga Paul ba pin snga ba ban peteng kandiat ingin ke point ke ba nga sakut mana gini ke voice ke beradab but ngala keren siapa ke jingko ngu ke jong Jesus Christ ngala point sidu Abraham but ka banga base ingin ke jingko ngu ke dei nang ni ke siti ke Philippi nang ko ba ar ba haba ke keren siapa ke jingko ngu ke jong Jesus ke jingyao ba ko ngu ado ba unda yap ba do Blei Kyntiew ndau la dab Filap hagelena ko ba ar ga khat ga khat ar Ukraine gani ya gani nga kwa gan beteng kandia hagini ga jinkren jonga hagini ga por ka ongum ne kum ta te ko heb ba i jonga kum ba halakas ni phila ko ngu om tang khmat jonga rei minta khamtam e haka ba ngamdan khmat ken to trade up no ya ga jinkin em jong pi daga jintiang bat ga jinkinyo nama de Blei ba traya po jong pi ya ga ban manru bat ya ga ban tray namar ka jing snow ba jong u fi nda ula kran chapa ka jing ko ngu ko jong Jesus Christ kum no ba ula ko ngu
hadu ke jingyap ke ding fnaken bat kum nu bo Blei ula kintiu ndala dep u klem ko tangang ta u ong kum ta kup hep jonga kumba halakasni pila ko ngu ko bomot ke jingko ngu ko jong Jesus Christ ka influence lani ka lega nuksa ka penki ya ki banget bangi dai ban kongu hagi eke e baro fi idai na kata daw na pipuli yang ni ong ka hep e jonga kumba halakasni pila kongu Fika ba mut ba ka jingkongo kawan ruwat iki konjong Blei ba mdai tang bangi tip bau jisu de ba kongo kada yang ngiru bangi de ban kongo ngakran ne ga por bangin kran ngakran ne ga jingkongo on ngamdan por ban kran not igane nyaban kongo iki kimi iki pa kum ki kon ki ting nyaban kongo iki bedana ga authority gi nong ikai gi rang bas nong iki bedana ga jing shekri ru nyaban kongo ya ka ege bangi tip ba dai ga badai tongin kongo ya kata nangin nam shuko ngo biet ru ban shuko ngo i ka bam dei nga kwang anong i pi kongo i ka ta ka ba pi tip ba ka dei ka ba ki ong bat nga kwang anong i fi ga ni ga por fi ya ka ta nga kwang an piteng kan diat ba da ga sngi ba u absolut po ala bu tho i ga ni udan ga jing shai da ka ba ukren ni ga ni ga ktien shi ga jing ko ngo ko jong Jesus Christ ba ndawla de ukren ni ga jing ko ngo jong ki bangai nga kwang man da ga sngi ma ong i fi kum ki bangai tongin nang ban ko ngo ia ka ktien ke Jong Blei ngin ko ngu ia ka sur ke Jong mensim ko Jong Blei tongin ko ngu ia ka jing ta ke Jong Blei ke jing em jengi ka ba malang sina ma ka jing ko ngu ka walam ia ka Jingpynkyntiew ta hagi ni ka por na ko ngan let pat she ka we pat ka nong rim Jong ka Jingpynkyntiew ke Jong Blei ki we pat ki nong rim ki bangin ia pet na ni ka Bible si ngan shong hagi ni ka nong rim mentag sngi ka no ka Jingpynkyntiew fi na mga yu ikini nong rim ke mga pen ifi ke jing sngaret ke jing ko ngo bat menta ke singan pen ifi ye ka way pat ke nong rim kum nong yu i ke jing kentiu ke Jong Blei ngala kren fi ngan repeat biang si sin ngala kren ke jing ko kentiu kawan de ke jing sngaret ka ba ar kawan de ke jing ko ngo bat ka balai kawan de ke jing yai ne le si ke ne ke tien jing yai ne ke tien ke si ka lingkot la ni ke ret han ha ke tien English ngabu da kani giktin wali sini ingat penan kam da kani hasilan terba ngakran namar hakiktin English haba pipuli ga Bible ka penan kam da giktin faithfulness ka jinglang faithful ka faithfulness ka bau Blei kwa yang aba de fi bangin sngot ho fi ladangan ya jrong ni gani kan jrong ba tinganom ya jrong palat ngasukwa kan ong fi gani ga por u Blei u bangi shakri u de Blei u belong faithful u baka faithfulness Jong Blei pimla ban penyerengkat ban ununu bre na kita daw ay gani kan kta ifi masyukran ni gani nganom da ay di khot Bible ifi sapuli gani bagi khun Israel kirwai gani naba u Blei ulang u babaha bat ka jing yai ne ka faithfulness no Blei kalong shiki bo bom jikot kata ka dege jing ong jing khon Israel u Blei ulang faithful ek ege bo la kula u Blei ulang faithful ek ege bo la ula ong ye kata un pendep u Blei ulang faithful age jing im jingi wat abangi bakla u sumaringi ka jing e Jong Blei ulang faithful ngi u Blei ka jing khun Jong Blei ulang faithful age jing im jingi ladangan batai fi laningan pen e fi ka jing ulang faithful Jong Blei namla ban pen e ka jing Nelson a Jong Blei ka mercy ke Jong Blei ka dei ka ba yai ne ka ba crow ke jing ne ong Jeremiah ha ke jing rai snus ne lo balai wang ngini ktir wang ngini ktir wang kalong na ke jing snai Jong tra bom sim la bam du no ingi na ba ke jing Nelson a Jong ukim kot ke jing snai Jong trai ka thamai ma lang step ka ba crow ke jing ne great is thy faithfulness ka ba crow ke jing la faithful ke Jong Blei Nagadaga daw ngan pensyai fi agani ka porma pinso tro. Yagani ka ktien faithful, ani ka ktien faithfulness. Fi habang nga kren chipang ka nongrim jo ka Jingpynkyntiew. Kani ka ka way na ki nongrim ka bangin ni syong ni ngini kren kamjrong. Bat ngan penkut yagani ka jinghikay day hagani ka ktien. Ba u Blei u kwa ban Kyntiew yangi tang ba uwat yagani ka jinglong. Bat kata ka daw, kata ka nongrim ka day. Ba u Blei u kwa yangi bangin sngot ho. Yakni bangin long faithful haki eki bu Blei u ayangi
Snap ngan pensyai fi kendian. Fi ik ktien jing yaine. Kasi dengi ong ktien kasi yaine kamot ngishu yaine. Harai ktien faithfulness. Le sila dengan keren da ktien ke besyai. Kaken trup shibo na po joka. Kaken trup ia ke jing yaine. Kaken trup ia ke jinglong babha. Kaken trup ia ke jinglong bala ban shania. Kaken trup ia ke jinglong jong ke jing minot. Ngala puli baha ngala pele jingmat bagaktian faithfulness ka kan thop ye ga jing yaine ka kan thop ye ga jinglong ba baha ka kan thop ye ga jinglong bala ban shania ka kan thop ye ga jinglong jong ka jing mina ka jing yaine ka jinglong ba baha ka jing la ban shania bar ka jing mina kidai ki barung hagaktian faithful haba pi ong yo blei baulang faithful kamat udah Blei ubayaine udah Blei baha udah bala ban shania udah Blei uban yaine ekata bat nga kwak ngan ong ye pia gini kapor la pi ong yo brio ba uni brio ulang faithful nga kwak ba bin sngot ho baha udan em ke jing yaine udan em ke jing minat udan em ke jing long baha udan em ke jing long bala ban shania nak ta dao la pi la shai ke ta ktien ngan penan kam da ktien faithfulness hagani ga nong rim joga jingi kai joga ngan ong da ktien english la da pikwa ban yo ia ka Jingpynkyntiew ka jong Blei ka nong rim ka ba krautam haga jing shikri Blei ka dei bangi dei ban long faithful yo Blei ngi dei ban long faithful aki aka ki bo Blei u ai haga jing em ka jingi to ban pen shai ka ta ngan puli fi na ga bible Ngakwa bangan yai ong igini ktien borobor long jai jai long relax wat kirki namar ublei ubangi shikri ude ublei bakwa ban penshai ngi eki bakraw gajing em gajing tangini pule bat ngana ga gospel gadong Matthias nakalindong ka ba arpusan ngan pen iye bi ye gajing itu gadong Jesus Christ ban penshai igini ktien faithfulness ngan pule fi na ka gospel ka jong Matthias kala nang ko ba arpusan na doon khat ka khat sao balay na mga yo i hagani ka download ka taga jing hikai ya ka Jingpynkyntiew ka jong Blei tang ini puli na gani kala nang ko ba arpusan ka khat ka khat sao ka ong kumne na ba kumta kalong kumba ubrio uban salet jing let chagaway gari ubala khat igi shakri jo bat ula ai haki ya ka spa jo Ti haway ula ay santalen na way patru ar, but way patru kaway. Haway pa way kat bakum kabut jang uhi, ti kumni ru ula let chalaga jingle. Ona kum tau bala yo diang ke santalen ula let kayi bat ki, but ula penmani ki way ki santalen. Kum ju ru yu tau ba ar, utaru ula ay yo nong saki way pat ar. Utati ubala yo diang ke way ula let ti tliu ke kendau. Ula puri no yo sbai jo kenrajo. Onda la khamslem ukun rat jong kita gi shakri uwan bat uyak hen bat ki anda kum tau ba yo diang gi santalen ulawan ba ulawala gi santali ki we gi talen uda onku kun rat mela ay nga santalen kami ngala yo nong santali ki we gi talen ti ukun rat jong ula ong bahame u shakri u baha ba du bangai mela minat haki bakandial ngan bu ya me halor ki bobun to khele chepo ga jinkmen ukun rat jome Utau bala yo diang ki artalen ru ulawan ula ongku kunra mela ai hanga artalen hakmi ngala yo nong artali ki we pat kitalen ukunra jo ula ong bahame u shakri ba bat bangai mela minat aga bakindiat ngan bu yeme halor ki bobon khile chepo ko jinkmen ukunra chame ulawan ru di utau ba yo diang ki we kitalen ula ongku kunra ngala tip ba mela ubriu uba uba ot na ka ba memshim la bet bat uba lum na ka ba memshim la pen sapret anda kumta ba ngala shakti ngala le buri ye talen jome hake kindau hakmi mala yo ela ga jong ukundra jong u uri thu ulo ong u meu shikri baman ba alia mela tip ba ot na ka ba ngamshim la bet bat ngalum na ka ba ngamshim la pen sapret kala deye mena magataban ayu u sbai jonga hakiba aisut bahabangawan ngan shimno yala ka jong bat ikasut nama kata tu shimno ni na u ye kata talen airu hau tau badan ki shim hau talen
na ba wei po wei ubadan on ai unio ko badan tamru henry nauta bomdan wat ek ta bodan on shimno no bread no yo to shukri bommen toy shaga badum ko ba kham chngai hanta on long ko ba linyar bat ko ba kum daj binian ketaka de ktien ko ba ngkwa ngini pe kham binia agni ko por Fio igni gre ke parshi ye kitalen ki bo jisui kai Ukren ya ladi ba ulang ko munong le jinglet ubale chikwe gri but udon ki shekri ki ba ukhat but u ai ha ki the spa jong u but no la ai u ai ha we santalen ha we artalen ha we shitalen fi i ka ta ka dei ka ba ngakwa ngan kren khndian ti fi ni ka por fi u jiso bo wan chen ni ka pete ula yap Bana bola yap ula mi pan nega jingtep, bat minta u hadin bola mi pan nega jingtep sabos new shong. But hadin u kiyo no shibnang no lom juki alip. But hashwa ba un let no. Ula ai hangi yegi jing ai, yegi spa gaba crow. Ni dan la ka jong jing ai no Blei. Walit klet, ini ke talen nang ni, kadega jing ai no Blei, kadega spa. Ke spa gaba crow palat. Nega pisa. Kani ka talen ng nega dega spa ka po Blei ula ai hanga ba da fi. Walit klet baro mangabat mapigi brigo bila shakari yu Blei. Waju ang ngam dan ngam nang le ka ngam tip ka eru kan ma baro ni laban dan way yo santalen laban yo way ar laban yo way ka way ndre walit klet unum yat penia tlepi bapinum dan i way pi way na prengi banget ni dan lalaga jing ai no Blei. Ngidan la kajong ka spa ka ba Blei ulapnya benta. Nakita daw na fi snap yung nga jingkanan juga. Ay kan pentumay fi bapin snot ko bapin pek ba ngan pen shy ya kan nga ktian jong ka jinglang faithful la ni ka jinglang kabala ban shania. Kita ka jing yai ne ka jingi kita ka jinglang ka ba minat namar hak ni pin lap kita ktian. But nga kwangan pen iru fi ba hakan nga nongrem kada ka Jingpynkyntiew ka jong Blei. Fi nda ula dem ai ulet no but fi tep u Blei ula ai ngi jisu ula ai ngi spa ula ai ngi men sim kho ula ai ngi ktien ge jong Blei ula ai ngi jing shekri but abo ai ngi u ai ru ki gift ki jing ai ki sap ki ma kita ki jing ai ge bo Blei u ai ge jing im ge jingi but ka ta ge jing ai ge bo Blei ula ai nga kwa ba pin snot kho ba hai ngi ba hagni ge jing ai uni ukenrat abo legend me chegwe gari ukwa begini kin pendan kam hok ye gani but people in the Bible uni ubayo santalan upenan kam hok upen roi sa santalan but uni ubayo ar upen roi sa ar lesi ladangan sipuli ladangan sipin shai fikin diat ni finio jimen toy ba na marang ni nda uni ubayo sitalan utapan ba na tleo Ti ka ega bang ko ang anong fiya ni gopor gaday. Kabas no si menta kalong ba. Dan sipon ki priyo ki badana ga jaka ga ba yega jing a yega spa ga ba gidan. La kahapan tap na taliw na mabakim yo lahat ban pelat yega taban ban le ye nga tuway ba finlang serious yega ta namar yega to ka jing a ga ba Blei dan mana balaban ay jubab dan kemem dan kapam dan ulak dan men ban param dan men basan dan pastor dan nangilam dan lingdo dan padar dan pastor dan nangitul pam dan manu yega jing a ga jong Blei ga bola ay hafi day mapi ban hap ban ay jing ken dapat bahagia terketiak. Ngaju Quran ni kepriu ba teng pitip bo Blei khat fi Blei ai fi ki ege pide bin le re pi pet hayeng sha ulok sha ka kemi ke kpa khang fi ki ege wet ki balang jing shikri Blei ka thut ipi ki buram briu ka tai fi de pet bahagia ni namar haga ba khat du hi mde kita ki ban yang na ta jong fi dei ma pi ban hab yang khmat jong try File ayu ye kata ka bo Blei ai fi but day ne kata daw le pipuliang ni snap a le pipuliang ni kitien filap bo ni ubayo santalen upen trei kam hok ubayo artalen upen trei kam hok ubayo shitalen utap hapo ka tulio but biyo iyang ni abo jisu Ukraine ni ka parshi na suta nat palat ega ni baka Bible ka angkum ni ndala khamslam fiyo even tau try 4-1 Andre wat la da open slam unwan ula de ongte ula wala la ka kham slam wala mot bo Blei open slam bo la 1 am udah la ka timing la por unwan
But in the one of the Bible, and the Hamslam, who can rat jogi to Gishekri, one. But in the one, one, but you can, but key. The bad by the Christian. Barok had ke jing ai. Barok kabangi yo a jingim. Hamtam lele ke jing day, but ke jing ai, but can jam and sim. Can mark on your barok had ke day. Kabalong accountable, kabangi habban ai jingken. Nakataka daula naka daying ibang ini haban ay jingken. Manuti ban ay jingken. Upastor laban ay jingken na kamtajaw hi. Utumen basan urang babalang padar unong yalam niyam laban ay jingken na kamtajaw hi. Kimi kikpa kim labanay jing kain nam ta jofi. Kim men ki para kim labanay jing kain nam ta jofi. Ulok kalok kim labanay jing kain ki para lok jofi. Samla kim labanay jing kain. Mdan mano ka niyam jofi kim labanay jing kain. Ladaw Blei ula pen MVP ula shania api ula IP ki jing ai. Ka jingkit klik ka de ka jofi. Namat nda habaw ya kain unum lekpan na ukpan na kikmin ulok na pastor na no unpan api. But hangmi snap ngan pen if he you gonna get but nda haba uni kunrat uwan uya ken gabamot ushim jinken but nda ushim jinken u khat iki utaw ba yo diang santalen uwan ualami ki santalen but upen roy se santali but the Bible snap ha uang ini kiten u kunrat uang ha uang ini kiten snap na puli snap uang ni uang ti ukenrat nga pulin na dekat baar puway wang ni ti ukenrat jong ula ang hau bah me usyakri ba bat bangay fi lebih puli ang ni upenan kam na gaktian good and faithful servant masngot nat mga yo i ni gisni dan gajing tho ka ba ay gitu gitak kanto gitu gitien jing start kiba ki ongkum ne bahakawai ke sngi ndangi yang khmat jo Jesus Christ hal ke sngi ke bon shim jing ken ye ke e ke bangile aga jingem ye ke jing shikri ne ke spa ka bula ai unam ang bahame o apostle bahame o prophet bahame o pastor bahame o nong yalap ne unong hikai bahame o padar ne bahame o rang ba balang no temen san kom ta uang bahame ushakri good and faithful servant takana nga kwa finri kata wala yang khmat jo Blei bidegi tagi dagi kerdan jo jinglong niam jingi ringa kwa babin yang khmat jo Blei kum servant kum ushakri waju wengi na dinam ta waju kwa ege jinglong kenrat namar haga bakhat do i un khat ipi ushakri takadaw leno gitu gi kerdan barakhat namar haga bakhat do un khat yengi kishakri baruang ne bahame ushakri ubabaha but ubayay ne kani kitian ne ang good and faithful servant fi hang ne kawan ni kitian ka balang faithful igay ka jinglong ka bala ban shania ula ay ni spa ushania hagini brio laigot fi ula ay ka spa ukwa nangi ka jalang faithful nakataka ko jalang faithful ka de jinglong ka bala ban shania ula shania ula IT ula entrust sangi fi nda haba ula IT ngi ka manusia mudur ula shania anga ya kaban ai ni kitian ka jong Blei mudur la nga ngam pentran kami ka kumno tarai kan jai nga ha ki priu gindu jingir khun ri kumno kan jai nga ko ngila da ngam ai ka kitian ka jong Blei fi ka ta ka dai ka bo Blei ula ai ni kan jayu ki priu ki ban paidian ki ban jingai no Blei ki ban not man siam la da kimi osngau ki tin ki jong Blei ye ki bo Blei wang nga bangan kran nakata ka daw ula shania anga ye ki tin ki jong banga dei ka ban pendep hok ye ka ta ban long faithful ye ka ta ka bo Blei ai fi teng ni long faithful ki bekin jado ni long faithful ki bekin ja pertai ni klam long faithful ki spa ka bekin ja beneng but hang tapin yo iga dega ba yungi mudur te ayu Blei ai fi wa ai ki min siam ki ba kodor fi long faithful na em fi long na em ubalaban shania ya ka ta ka bo Blei la ai fi
Fi ipi puliang ne uang ne baha me usyakri uba baha. Baru bangai. Good and faithful servant. Uba baha nga sekira de pipa ke jing ai ne ka egini ke faithfulness ka teu ya ka jing long ba baha. Uang baha ka babat melang uba baha. Ka jing baha ka de kabarung nga ke faithfulness. Baru soang uba yai ne kani ke yai ne karung ke faithfulness. Uang bahame usyakri uba habat uba yaine. Fi do Blei ai fi lada open slam bro da pimpadi i juba bro. Yaine again mer geto ko Blei ai ge jing im ge jopi. Ai ba ki breu kin yo i ba ge ege ba pile kan dai ke ba yaine. Ngas no si bangan kan ge tak dia again ge por. Kata ka ka ba penwit palat ya ka ba penwit palat ya ni kum ki breu ki ba shime ge leadership. Hagajin shikri Blei. Namar kum ki nong ya lam, u Blei ula sayingi, bangi long ki nong ya lam aga kam ko jong Blei. Nda haba ki brio ki bangi la yalap, ngila hikai ki la yo ega Jingpynkyntiew. Ngiyo iba, nda haba ki la shikri, bat u Blei ula sedang ya kaban, shania aki, ega jing ai ba krau. Bat nakaliang jong ni kum ki nong ya lam ru, namar bangi yat, bat u Blei ngi, dan ega jing lam ni mensim, ngis ngaut ho ega jing ai jong Blei, ega brio ngis ngaut ho ega jing kon. Teng ngalap ni kini kawai, mau teng malaga pol ngesyam. Bahkan ni kini ka penskosi tam yang i, ngangat ka penskosi yo Blei. Begitu ki brio, ki klem ya ini aga jingkot ka jong Blei. Ki klem ya ini ban le ega bo Blei ong ki klem ya ini. Fitipi haban ya ini. Ay ayu Blei ega jing im ka jofi, ya ini ban le ega ta. Cek baik ni kitian ya ini nganda pensyaya fi menegasi. What should I ne ban le ega bo Blei klem ai? Kan pin babi ngani tuifi. Non ki brio ki ba le ega ba ki klem yo la bi yo san talen shimi tu talen do ai tang shi talen ne binu. Yai ne ori kwa ge jong ki wai ye ka to ko bo Blei ai yai ne ba ka to le ega to long faithful ba ka to ko bo Blei ai. Fi nganda kran ne gani kan dia na ba ka ka ba don kam tama gini gisni. Fi kwai ke Jingpynkyntiew hang no Blei Jingpynkyntiew ngadang keren gini gisni ba Blei ye ki bangat upani seriam bat ki dieng fi mi yu khat yang ki dieng barabor fin pet ba u Blei keren ge Jingthong keren ge rukom ye ge Jingthong keren wat yu jisuru Blei dieng niru ngi de ki dieng ye bo Blei la thong ge ha ge Jing shikri Blei hai pi ju yu dieng u say so ladapi lada udana ga beningkong lada udana ga jaka kabalong mau lada udana ga jaka kaba umlaban samtit lada udana ga jaka kaba dan sebo balaban pensan ni u hai pin lap yu to ding bau ni yang bau say so fi ila da ga dai fi finyai ne ga jing shikri fi abandana ga jaka kaba ka biang ga jing hikai dan kipriu kiba perkhat baga jingai ne shiai ne satar haga jaka ka babisngo tho ka klembiang fi kum no ken pinchule skola ga jaka ka bakinongi kai ki klem labani kai ba visually seal ga pisa sipenot ga por ga jopiang to ndapi yo result pi poi shetrong ban pi poi ga jaka ga bamler ga spoil ga karya ga jopi check ba na kwang no pi la pi thong yu ding thong ga jaka ga bi tep ba ga to ga khndau ga de ga sai so tang ba nda ha ba pi tep ba ga sai so ka biang ga sbo ka biang ga khndau nga kwang no fi utu ding u hap ban ya ngam jeleo hang to lada fi rat no itu dieng pilih tung shway na khwang anong fi utu dieng wat lada udai ubabiang uniap ba jago isi na piu ini gisngi brio shangklang marre lemer musutom tau bagi peligi pemare rodai na bagi dana ke jaka ka ka bamlang peligi ha bebe ale ha pilap ke jaka ka biang balai pim perkhat baka don kami fi bapin seiso na ka betau tuai na keren gani daga jing singot ho teng dan ke por ke bawat u Blei u shai penja daga ege ba ruwa daga jing em tang ban pen mi ifi ba pin poi ke jaka ka badai badai na ke daw keren nang ni ba pin singot ho i gani ke jing shisha
Bahkan dan ke Paul ke Blei un shim jingkain. But habau ni u syakri u badan santalan. Ula penroi se santalan u jisu u ang ini kitian. Bahame u syakri u babahaban u bayaine. Suk mame u syakri u babahaban u bayaine. Fi kata kadai ke bangakwa ngan ong ya fi. Kejing long faithful kadai ke best palat agai mau Blei. Wat syakri u Blei na marba pishu syakri kumto. Gakwa ba fini yaine baru Blei. Dan gibriu giba long kiyo jing hikai nangi kiwan shi jing seng ngas ngobura me kata ba ki de yo jing ker khushisha rengayo I shipor ki klem yaine shisngi wan shisngi ja shisngi ngakwa nganong fi mso thao ba pinu I gibriu gim po she ero ka ba ngakwa kadai yaine ngala yaine ban hikai but yaine ban snap yaine ban yai pentrei kam ketien ke Jong Blei nama gade ke betan kam fi da fi puli yang ne uang kum ne tang da puli khnang ba kan shai nganum kirke uang kum ne bahame u shakri ba bahabat u bange fi uang ne melaminat hai ba khandia fi kita ki ketien ki de bedan kam tam kita ki ketien ki de bedan kam tam na sa ong fi ba go jinglang faithful ka faithfulness ka kan thop ge jing yaine ge jinglang ba bai ge jinglang ba laban shania ba ka kan thop ru ge jing mina nama wang bahama me ushakri bu bahabar bu yaine mela minat haiba kindia fi ke jing minat fi ye ke ege bu bleu ay fi haban minat pet yo breu bu minat ala ke kam au salaman uno miang khamat ke breu bu po uniang khamat ke siam daga daw fi haban minat yai minat ye ke ege bu bleu le pet baha ye ke jing im jong fi what you tarero ma what you pe ba ke breu ga kwa fin minat ban ke long faithful yaine minat long briu balaban shania le bahai ke bu bleu ai finio I balada fi yaine ai bakindia u Blei un kintiw fi kata de bu best pala ke Jingpynkyntiew kawan de ke jing yaine de ke jing minat de ke jing long baha de ke jing long balaban shania bat kene ke jing long balaban shania fi ngan puli kindia fi now Lucas kal nong ba kan rio pet kuran se ni ke farchi shefang usodar bom hok manum keren ni kata yo Islam retangin si puli na gospel go dong Lucas ko nang khan rio na ka khat ko bisipa o ngini kiten jar ubalong ubala ban shania ma ni kiten ke keren sipang ka jinglang faithful na tara was ang fi kiten faithfulness kadai ka crow haga bible wang jar ubalong ubala ban long faithful hai ba khandia ulong ubala ban shania haga bisipundro jar ulabu balong ubam hok ai bakhindian ulong bam hok aga besibonro namaga tala da pimlong pimshim lalong ki bala ban shania shapang spa bam hok we ban shania vi spa go bishisha la da pimshim long ki bala ban shania ban go jong we pan we ban it fi ta ka jong fi ndanu shakri balaban shakri argot ki kinra na balada un isi yo way na balada un isi yo way ban un yo way pat lani un bat yo way ban un net yo way pat pimla ban shakri yo Blei bat ik spa fi hangni the people de ba about jisu kuren jipang spa mabena jipang soda mama kuren jipang spa na tuwai men daga sngi bagani ki tien kan ktai ga dot no chofi pet baba bi shakri yo Blei aga jide baga pisatinka pet ba yu jing tumu yu dot non pet ba bo Blei u kwa ban pet yu fi un pet aga area Jong ke pisa denka filong ne em ki bala ban shania haga pisa ke dei ke tenrai ma ko bible ko ke jing iet yu ke pisa yu ke spa ke dei ke tenrai jong ke jing sneu bar la da pi kwa bo Blei un kinti fi aga yo ke ko nang ye ne long ki bala ban shania haga pisa denka tek ngayo I kane gade ke e palat I brio bangi shakri yo Blei lengi klem long ki bala ban shania haga pisa denka balai ki brio ki poe ga jing aga yo ga kot dei ba ki kwa palat ban rois pa
teng jingi kai menta gilapen bakla palat igbriu bangi ong ai shu Blei te pin yo shibon ai te ansa ai shifi ni da kuat igatu gadu khat ni lem tep bagatu ke kren iga pisane ke kren iga ei sepulilot igatu fin lap ke kren jipang ke jing bishar igi wei lada fi bishar igi wei ye firon bishar kambun ni shimtang ti di khat bangi per khat bo Blei kren iga pisa nga kwanga nang fi the check ba the puli ba pet ba igi jingi kai bakla de hanta bangi misinterpret igi ktien ke Jong Blei shigi jingkwa jingi fi nga kwanga nang fi la da fi shakri yo Blei kumu shakri Jong tra nga kren de jingkit kle la da Blei ukar khu ye fi igi pisa tinga long ki brio ki bala ban shania anta what le ai da ga pikwa ban roy spa wali le ai da ga pikwa ban yo pisa wali le ai da ga jingtmu ba pikwa ban lumspa namar ladap himlong ki bala ban shania ha ga spa ka ba ga kndau pinum long ki bala ban shania e ga spa ga ba shisha ai blame kta e fi ga ni ga por ga ni namar ladap pilong ki bala ban shania ong ga bible ni jar bala ban shania ai ba kndia ulang bala ban shania aga bubun tangin lang faithful ngin lang ki bala ban shania haga pisa ga tingka banginum bakla ga liang ga pisa tingka pet bala do Blei klem bo fi babin bat pisa ga kam jo Blei nai korban nai pet mo fi ga pisa tingka nai pet nai khuslai ga pisa tingka waju kwa ro banikai ga brio tangi ga pisa waju tan ju bori ga brio ngayo i ga ni gi sngi ga brio ga pen ki ga brio ga kala e pa lat e ga brio na ma ga brio kila hap ang tabala da phim ai ga we ni gi po bi hap ga jing tim ye ka tangala kren bon sen bat ngam kwa ngan kren shu ye ka tan reng kwa ngan pi da pet ba ba Blei kwa ban ai pressure ni bangin ai ka kam ka Jong Blei u Blei de was not nat bin ai da ga ba pen bo da ga bomban si Blei kwa I feel fi ai de ga jing men wat ai de ga jing le de ga hukum ai de ga jing ai e nga jukren la da pinang ban shakri u Blei ba finum et spa finu u Blei un kur khu fi de hang ta bang kwa ga nong fi sedang de ga ba ya ban long ki bala ban shania long faithful ha ga spa ka ba ga kndau no Blei un shania I fi ga spa ga ba bne Tapi puli yang ni wang pim la bin shakri u Blei ba de spa kata ga de jing shisha nga kwa nga nong fi ga ni ga por la fi shakri u Blei nga kwa nga nong fi pisa ga ga badan kam ngala ju kren para bor kata klem pisa ngim la ngin im klem pisa ngim la de ring nga kwa nga nong fi ga ni ga por ngapa u Blei kwa ingi bangin shakri ga pisa Blei kwa ingi bangin shakri u Blei kwa ingi bangin tip ba Blei uday mo uga talong jong ka jingkar ku bangin umuat iga jingkar ku ringin buram yu tau balaban kar ku ingi ban abang nga kran iga ni iga jilang faithful nga kwangan pani fi fim tip ba so jong mensim na da fin puli galatia nang besan ga dikhat ga ba ar pu ar dan kandai tali gi so jong mensim uway na gi so jong mensim uday iga jilang faithful fi ila da fidei ban pen mi igi so jong mensim ga jingem kawai ke bapim de ben ya lat ke de ke jing ya ne ke jing lo bala ban shania ke jing lo faithful fia ba long faithful ba ke brio bleu ai fi ke men sim ke ba ko long faithful ba ke men sim ke ba ko bleu ai fi ke jing ai ba pila ban du ai ya ne ban du ai bleu ai fi ke jing ai ba pila ban le ba hai ke kam ble le ba hai ke ta long ke brio ke ba long faithful ke ta ya ne ba ke ba fi kai tim ke jong ble lo na ma da ke ta fi ni u ble kan ti fi Teng ki brio ki kwai ki jiki tiu ban lege ban ban ye let no chita ban ye let no kum ta ban ye let ngai yu i brio kin ti je ko chi ni time stum stau ga kwang nong fi ni ki por yai ne ban ki ta ga bi tip ba long ka jaka ka ba dei yai ne ang ta bat i ga jing hi kai ga bi su tu ba ga dei ben trei ka mi ki ta da minot i ga ta bura mi ki ta bat pin yo i ka jing tiu fi i ha ga tu ka par shi ga ba ji su kren Matthias kul nong ko ba arfu santu khat Nadu khat khat sa ter Ukraine itu santalan FIOI ndah haba baro ar gitu santalan ubayo artalan abagi le baha habagi penroy uong bahame uba shikri bu bahaba bu yaine mo melamino ay bikindian
ngan kan tiu me ka sipun piyo ibo tu boyo santalan uyo sipau talan bat nau tu boyo sipau ukni no wat nau tau budan tangka we bukhlem le ye u ai shau tu budan sipau na ka ta daw kawan ke jingkan tiu ye kita ki banang ban yai ne ban le ba ke jing na ka ta daw ke jingpan kan tiu ke jong play kamuan da ka pinang ke jingpan kan tiu ke jong play ke dei kawan da ka filong faithful long faithful. Blei wat ik brug belang faithful in isni. I blei unyo if kom yo Joseph. I blei unyo if kom yo Abraham kom yo Moses. Snot nat yo Moses pipule kita jingken ma. Ka ong ini kitil nang bakal an khat ben nyo. Wow. O Moses umlang kumta. Kuren yo Miriam yo Aaron bagi knyum yo Moses. Bo yo gitu ke nang Ethiopia. Bara bagi keren sneeuw yo bleu khat eki usneng wang wat le keren bare bim tiang man keren persya yo Moses u bom lang kum ki waipat u Moses u de bayaine aga yeng jonga habaro kir sngi kirta na sotanat wat yo jisur u angkum ta aga shiji shigi hebru gal pen kut no igene shiji shigi hebru gal nang ko balai filap bau Blei kuren kum ne wang hagal nang balai khat ben ko na bakum ta ku para bangai bukhoi ki nong yo bentana ga jing khat bakun japaneng tu pin perkhat yo apostle yo rang ba leng do ga jing pla jing yo jisu ken ubalong faithful kini ga tien ngai ang ne grand faithful ubalong faithful how ta bala tu yo kumbau Moses ru ulalong faithful ga yen jong ubaro nakataga daw Moses ulang faithful Jesus ulang faithful Joseph ulang faithful Mordecai ulang faithful Barak diberi ulang faithful kidan bet agajing pengentiu ke Blei adwai bo Blei un pelang if you been snot ho igene bagajing pengentiu ke Blei kawan da gajing snowret kawan da gajing mod kawan da gajing ko ngo bat gajing kentiu ke Blei kawan da ka ba filang faithful aga ega bo Blei ai tangan dua fi aga de por ku try ke ni ke por ka ba kemen ka ba ngasngo palat ye ga ega ba mele ku try da ka ba ma ai ngi ni ke jing hi kai ba me kwa ban kentiu ngi ke plan jame ga de ba men kentiu ba da Blei be it me kwa ngi ba ngin long ki pri ga ya ga jing sngoret ba ngin ya ko pa ki pri ga nang ban ko ngo ye ga ta ga ba ma ong ngi ba ngin ko ngo but try Blei be it me kwa ru ngi ha ba me ai ngi ki bangin long ki bri balang faithful ki bala ban shania ki ba yaine ba bahaba ki ba minat try a Blei ba ga sngi ha ba men wan men shim jing ken ngin dan ban ai chuba be me bangi pen roi ka ta ba ba ai try ngi ai dot shame ga buram ha ka kerteng ga to chi sungi tuai amen bat amen u Blei ko fi ku Blei shibot